Blei u ïeit ïa kane ka jaka. Ba la ka long i kumba tang da ka dei ryngkhiang. Ri shyiap, hynrei ka don ka wah ruh bneng kaba itynnad. Ka long ruh kumta na ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Ba ngi dei ban don kaba kum kane ka jinglong. I kumba ka don ka dei ryngkhiang shyiap. Hynrei ka long ruh ka um ka jong ka por. Ngi ïohi kane ka shyiap marshiliang bad ka um ka long marshiliang. Na kane ka jingkieng lah ban pynpoi, na kane ka jingkieng lah ban pynpoi shatai sha shyiap. Ban ïohi ïa ka shyiap sha shiliang. Ban nangtai na ka shyiap pat de lah ban ïaid na kane ka jingkieng ïa kaban poi bad sha shiliang jong kane ka wah kaba khraw bha, ïa kaba lah ban lait sha shiliang jong ka. Ka long kaba itynnad haduh katta katta ban peit kumno ba U Blei u leh wat ha pyrthei, sa kano tam ha bneng, ïa kaba U Blei jong ngi un leh. Pyni ïa kata ka jingringdur, ïa kaba ka jinglong kaba kynja mynsiem hapdeng ka ri shyiap, hapdeng ka jingtyrkhong, hapdeng ka jingbym don um, ka don ka wah kaba hajan, ka don ka jingkhot ka jong U Blei ban rung ban lah ïaid lyngba kane ka jingkieng, kam sha shiliang bad ban poi pat sha katai sha shiliang kaba don pat ka phlang kaba jyrngam. O ngi ainguh ïa U Blei ba long bakhraw. U Blei u long bakhraw, U Blei u long ba don bor. I ka jingitynnad jong ka jingleh bha ka jong U Blei. Kane ka um kaba khraw kaba don hangne, kano tam kata ka um kaba im kaba khraw, ïa kaba U Blei u ai ha nga bad ha phi. O U Blei un da kyrkhu, da tyngshaiñ ïa la ka jong ka khmat hapdeng jong ngi lang baroh. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka kyrteng kaba im ka jong u. Amen and amen.